Parari ba iet jonga, nga ai kuble ye pi. Nga priang subhai pi syakaman kibat. Kajat benriu barok kawai kedap da kejing kemen jong ki tamasa bat kijing le kemen hakane kapor. Dangshan ngilara ke ke diwali, bat menta bon ki brio ke shimbenta ha kejing penkre na kebenta ka chat puja. Ki yang kisam kidap da kejing ubi jong ka thekwa, ya ki ghat lapen itanat bat ki yau ki hat kidap da kejing im. Haman lagi jaka la ban i ya kejing wan lang kejing IT kejing iteli bat ke dustur kejing IT bat kejing long basisha ha ka baki kentai ki rake ya kejing sha jing it chat bat ki penkre ya kene ka tamasa bat ki long shisha ki ba ai mensiam paralog ka tamasa bahe jong ka chat ka long kejing penpau ya kejing ade ke bejeliau ha pedeng ka lariti ka mariang bat ki emlang salang ha ki ghat jong ka chat ki brio na barok ki benta jong ki imlang salang ki yenglang kan nuksa ka bai tenat shisha jong ka jingit li ha ka imlang salang jong ka ri India hangno ba pidon ha ka nugu benta jong ka ri ne ka prothai la da piyo lat to ye shim benta ha ki jing rakhe ya ka chat mat ikane ka tamasa ka bakar pang na ka benta jong pi ngadem krop ha ka chati maya bat nga ay ka jingkit bok kit ruyang ya barok ki parari kamtam ya ki patba ka Bihar, Jharkhand, bat Purvanchal, ha ka jingrakhe ya ka chat Mahapaf. Parlok ha kini kita masa. Ngala tho shithi shapi baro banyasam ya ka jing sngau jonga. Ha kata ka shithi, ngala kran chpang ki jing job jonga jat ben rio jongi, ki bala pendap syo ka jing shai bat ka jing kemen ha kene ka ayam le kemen. Kum ka jubab ka shithi jonga, ngala yo ki kubor na ki babon ki nong shong shnong na kelengkari. Hohoj, ka operation sindur kala pendap ya ka dono jong i wei nong India da ka jing sngo sarong. Hagane ka kenti, lapen me ki syarak jong ka jing kemen, wat ha kitu kitan ki bala syatap shisien ha ka jing dom jong ka jing penting ki kam le no mawis. Ki brio hangto menta ki kwa ban pendo jat no sendon ya ka jing ma, ka bala bu shisien ya ka lawei jong ki khon jong ki ha ka jing ma. Kadonru ke jing syirham ke bakrau ha pedeng kibreo syapang ke GST Savings Festival. Ha kene ke kenti sa ke weipat ka bapen sengau tenat lasaki ha ke por lek kemen. Ka jing de ki mar swadeshi ne ki mar tenrai ha ki yau ki hat ke balakiau ha. Ha ki kubor bagi breu ki lapha syanga bon ki lesam ki jing tip syapang ki mar balashna ha India ki balathiat mentakasnem. Parlok ha ka shithi jonga. Ngalakan turu ya baro ban penduna ya kejing pendan kam ya ko yang syat da shipau na ksispa bat ki breu kila jubab ya kane kajing ajing mut da ka basngau bha shibun paralok ngalayo ru shibun ki khubor syapang kejing khoj bat ki jing persang ki bapala ki bale ha kelengkari ngakwa benya sam bat pi lai teli ki khana ki ba ai mensiam na ki dong ba baper ha Ambikapur Chhattisgarh Lashime kesenjam ke bekerpang ban pelat ya kanong ba na ki jabo ki badai ni ki plastik. Kanong ba kalabu ya ki jaka belatip kum ki garbage cafe. Ha ka baki beriau ki lak ban penkela ya ki jabo plastik na kebenta ke jembam ke babang. Kinu ki bawan rak shikilo ke plastik ki yo ke jengbam sngi ni jengbam miet. Kat bai ki bawan rak 10 kilo la ai jengbam step. Yakini ki kafe la penyat da ka Ambikapur Municipal Corporation bat ki yengkum ka nuksa ka bapela. Ba kumno ki buit thamai ki la ban yarap yangi bantai ya ki imlang salang ka bakhoj bat ka badan ka jing ngolem. Paralog kum kani ka jing persang ka bapela la le do engineer Kapil Sharma ha Bengaluru. Latip ya ka kum kanong ba jong kinan. Bat ka Bengaluru kala saki ya ka jing ki ka bapela. Kebalai lam dau kapil ban pen imbiang yaki jongka. Kekenhun jung kalala ban pen thamai saupau teliki pung bat henriu teliki nan. Ha bat saudong jong kenong ba. Kaba penlong ya kani kejing temu kaba kam kerpang syok kalong ba ula penderong yaki corporate bat kinong syong shnong ha kani kakam. Kaseng jung ke trish tomru ha ki kam thung ding. Paralog kinuksa ki ba ai mensiam jongka Ambikapur bat ka Bengaluru. Kipen i bahaba ubreu ukut jengmut banwanra ek jingkela. Ka jingkela kan saja. Paralog, ngakwa banyasam bat pi sekawai pat kanuksa jong ka jing persang banwanra jingkela. Kumba pitip baro,
ki khlau he ki jaka luam bat ki jaka them ki dan ke benta ke bakong san bha ban bat ka khando ki khlau ki betap ki badan harut duriau ki syakri ki jing thmu ke bakong san kumju ki ding khlau ki san ha ki bajerngam bat ki jaka ki basngam bat ki long ke benta ke bakong san bha jong ke jinglong jingman haduriau haki por bon dan shop ki bor ke mariang kum ki tsunami ne ki eryong kini ki khlau ki penshisha me ki long ke be rap shibon ban yadai ke jing em bat ki jing don jing em paralok katanat ki kam khlau jong ke jela Gujarat da ke be itu ke jing long kongsan jong ki khlau ki betap harut duriau kala sedang ya ke jing elap ke bekerpang san senam menchua ki kenhun jong ki kila sedang bantung ki dieng jerngam hajan dholera hajan ke Ahmedabad bat menta ki dieng bejerngam kila sapriang hapalat 1000 sanspa hektar haki rut duriau jongka dholera kajing kata jong kini ki khlau menta kapau hakal leng kathan kajing don jong ki dolphin kala nang kio bat ki tham bat ki wei pat ki jat dokha ki baem haum kila nang roi nang san banya ke bamenshwa om tang kata ki sim ki balet chawei pat menta kila poi bon bha kani ke jing tmu kala kata bhai ka mariang hakarukom babha bat kala ai jing mentoy ru iki nongri dokha trash nong jongka dholera parlok nalor ka dholera ka jing thung ding harut duriau ru kadang kiustat ha coach Gujarat ha ka balaseng ya ka mangrove learning center ha Kori Creek parlok kani ke jinglong kerpang jong ki ding bat ki jing thung hangno begisan ki syakri ke jing bha jing miat jong ki jing thau ba embaro dai nakane kadau bagi jingtho jongi ki ong dhan yama hiru ha ye bhoyo kabamot kita ki deng bagi jingthong ki long shisha ke bala kerkhu ki bam ailat ya noi noru bando jingkermen mangiru ngide ban penti kena baha kanu ke jaka bangi syong nginthung deng ngide ban ra ke jingelap wei udeng ha ka kerteng imei kham shakmat bat penroi shosho yaka para riba ye jonga hatu pitip ke ai ke ba ai jing sngohun ke ba kraw tam yanga shaphang ki phang ki bangia kren hakaman ki bat ngan ong ye kani ki jing ye kren hakaman ki bat ki penslor gi breu ban le ke ai ke babha bat ke bathamai na ke benta ke emlang salang lengba kini ki jing ye kren bon ki benta jong ka lariti bat ke jat ben reu jongi ki paushai bat lawan ra ye ki shakmat parolok bon na pila ban kan mau ba kumbasan snam menchwa ngala kerana kena ke program syapanggi jat ksau ke India lane ki shvan ngala kentui ki para nong shong shnong jongi bat kumjo ki bor pahara jongi ban pendon kam de ki jat ksau bana India namar ki khamya dei bat kamariang bat ki jinglong jingman jongi ngasngo komen ban yasam ba ki tenat pahara jongi kilale ki jing persyang ki badai ban yaro na kebenta kania ka BSF bat ka CRPF kila penboni gijat kesau bana India hagi unit jongki ka National Training Center jong ka BSF ka badan hatekan pur Gwalior ka pelet jingmot kamtam gijat kesau kom Urampur haun na Uttar Pradesh bat Umudhol haun na Karnataka bat Maharashtra hangne kinong ai jinghikai ki penan kami ki kor ki bor bat ka jing penwandor thamai bat ai jinghikai ka bakhambha yakini ki kesau latho biang ya ki kot jinghikai na gabenta ki jat ksau ke India ban penpau ya ki jingklan bakerpang jongki haka CRPF Dog Breeding and Training School ha Bengaluru ki jat ksau ke ban India kom ki mongrel mudhol haun kombai bat pandikona ki dangsha hikai ban syakri khambha ya kajat benrio paralok haka snam balalet All India Police Duty Meet kalalong halakno hakene ke jingelang kawi ka ksau ko bekerteng garia kelakring ya baro garia kedai ka mudhol haun kabalio jinghikai nikshipai BSF kala job ya ka khusnam menengkong da ka bale bha ban ya ki katto kini ki jat ksau ki banabari ka ba peni ke jing tebet ki jat ksau na kari India parolok ka BSF menta kala sedang ya kerukom ai kerteng da ki kerteng India ki ksau jongki haga jaka jongki kerteng ki banabari kiksau jongiru kilepen i ya kejing shlur ke bapela haka snam balalet haka por bakilet pahara haka we kejaka kabala shakta aki kamle ano Maoist ha Chhattisgarh uksau jong ke CRPF ulalap ki tiar pen bethai bapra kilo kabalat na kejing ma kabala banja
nga ai kublay ki sipai BSF bat CRPF ki badai ban ai jingero ha kani ka benta. Ngadang ap kimilin tiru ya ka laipuwe terik urisau. Ka lingko sngi kha jong Iron Man u Sardar Patel. Hakini ka sngi la jupenlong ya ka jingle niam bakerpang manla ka snem hajan u Statue of Unity ha Ekta Nagar ha Gujarat. La penlong ru hang ne ya ka Unity Day Parade. Ha ka ba sasisian an peni ya ka jing tebet jong kiksau jong ka India. Nga kentui pi baro ban siem ya ka kabu ban pet ya ka ne. Para riba iya jonga ka jingrakhe ka lingko snem sngi kha basis pa san pho jong Sardar Patel kalong ka bakar pangbha ya ka jat ben rio barok ko bai. Sardar Patel ulong wei ni ki riu kraw jong ka ri India ka bamenta. Ka jinglong ba phla jong u kala pen pau ki babon ki jinglong ba bha ha ka jo kapor. Ulalong usamla pule ubat tebet hado kata-kata ubat tebet ru ha ka jing pule ha ka ri India bat ha ka ri bilat. Ulalong ru uwei ni kinong ya saan uba kraw tam ha kapor jong u. Ulala ban yo ekanam ka bakam kraw ha kaliang kaan, henry de ka jing penslor jong Mahatma Gandhi. Ula ai tilot yala de ha ka jing yaki lat luot. Ki jing no senyang jong u sya ki jing yaki baper nado ka kera satyagraha, hado ka borsat satyagraha. Kede ki bedang yai ken mau hado menta. Kapor jong u kumukliak jong ka Ahmedabad municipality ru kalalong ka basak ken mau. Hakaba ulabo hakmat ya ke jingkhuaj bat ka sensyar khadar ke babha. Kom menteri rang bado bat menteri korbari ki jingno senyang jong u syakajat benriu kidang kordor haduk menta bat ngendang saram hau. Parlok Sardar Patel ulabo ru ikanong rem ke baskem na kebenta ke rukom sensyar khadar jong kari India. Ulale ya ki jing persyang bamla banyanu jor banyadai ke jingi teli bat jinglong bajanai jong kejat benriu. Nga kentui pi baro bani shimbenta ha ka jinga mare Run for Unity ka banlong ha kalengkari ha ka laipuwe terik urisau. Tang marway henry de kabayalam ya baro rengkat bat pi. Kani ka day banlong kalat ban pen KM ya ka mensiam samla. Namar kani ka jing mare kan pen klan ya ka jing sngaw ya teli. Kalong ka jing buram basisya jongi ya uta ubreo ubakraw ubalashnai ka ri India na uksai jong ka jing ya teli. Para riba iya jonga pi baro pitip syapang ke jing sngaw tenat jonga ya kasya. Henry mentang ke singi ngala perkhat balai ngam ya keren yu kopi ha kaman kibat. Pila ban kan mau bah ke senam balalet ngilai keren syapang u araku kopi ha kan ke program. Kato kan por menchua buon ki breu na Odisha kile sami ki jingmut jongki bat nga syapang u koraput kopi. Kila tho syanga de ke bapen pau ya ke jingkwa jongki bani I ba anya keren ya u koraput kopi ha kaman kibat ru. Paralog leitu yang ba u koraput kopi tang bu udan ke jingbang ke bapela. Nre ke jingrap yu kawan raru ke jingmentoy ka bala bani I ha ki breu. Ha koraput kidan wat katu kan ki riu shimet kibada ke jing sngo tenat jongki kila syem ya ka kam rap kopi. Menchua kila don ki kam ki basiu bah ka kam corporate jongki. Hendak ke jing iet jongki u kopi kala ya lam ki syakane ka kam. Bat menta kidang trade ke jing job ha kane ka kam. Kidan ru bon ki kentai ke balapen kala bah ke jing im jongki lengba u kopi. Kala wanra yaki ya ka buram bat ke jing roy. Kumbadan ke jing ong u kopi na koraput ude shisha u babang. Kane ke de ke jing sngo sarong jong ko Odisha. Paralog u kopi ni India ulanang paunam ha keleng ke perthai. Lakalong ha Chikmagalur, Cook bat Hassan ha Karnataka, Polachi, Shevaroy, Nilgiris bat Annamalai ha Tamil Nadu, Kathan Biligiri ke badan ha kecaka Kapot ke Karnataka bat Tamil Nadu, lane ha Wayanad, Travancore bat Malabar ha Kerala. Ka jingbon jat jong kopi ke India kalong shisha ke bapela. Lapen tip ru yanga bakathan chitailam mingi jongi ka keo ha ke jingrap kopi. Kani kanang penskem syok ya ke jing itu ke pertayo kopi jong ke India. Kamlong ke bapela bagi nong di kopi ki ong. U kopi ke India ude kopi u babang tam. La syat yu he India bat la iet da ke pertai. Para riba iet mentah ke man kibat ngakwa ban keren chpang ka wei kapang ka bay jan bha ba ga donut jongi baro. Kani kapang kani ke jing ruai ka ri jongi ka national song ke India Vande Mataram. Kalong ke jing ruai ka ba ka ketien ka ban ningkong jongka ka penki ya ki jing sngo ki ba jeliu ha ki donut jongi.
Kakentian Vande Mataram kakit Shibon ki jing sngo, bat Shibon ka bor hapo jongka. Haga jing penpau ka bakham suk, ka ailat yang i ban mat iga jing it kemie jong ka Bharat Mata. Haga juk kapor, ka pen kan mau ngi ki kamram jongi kum ki khon jongka. Hagi por jong ka jing ka jing ruaya ka Vande Mataram, ka pendap ya ki shispa asopho klur ngot ki nong India, da ka bor jong ka jing teli. Paralog, ada ke jing iet ri ba ke jing iet ya ka mei India ki long ki jing sngo ki bapalat ya ki kentian basyukran. Kumta ka Vande Mataram ka de ke jing ruai ka ba ay ka sur ka bala ban yo sngo ya ka ne ke jing sngo bamla ban yo sngo. Lathaw ya ka do Bankim Chandra Chattopadhyay ban pen ke im biang ya ke India. Ka bala nang tolot hadien ki spas nem jong ke jing long marau. Wat la ya ka Vande Mataram latho ha ka spas nem ka bakat kandai. Henry ka mensiam jongka kale day ba ka jing sngoto jong ke India ka barim bat ka ba klem kot por. Ki Veda ki penpau ya kene ka jing sngo kumne. Mata bhumi putro aham prithivya. Ka perthai kalong ka keme bat ngalong ukhon jongka. Ubabo ikan nongrem jongka riti dostur jongkeri India. Daga bathaw ya ka Vande Mataram u Bankim Chandra Chattopadhyay udah te asong itanat bahaya ke jing adai hapadeng ka ri ke badai ka kemir bat ki khon jongka haga jing perta ke basawa hakeleng ke perthai. Parlok phila ban sngo lengo balai banga kran than chapang ka Vande Mataram kensan ka daw kalong batang hadien kendiat sngi haka nyau terik unai wieng ngin serong syaka snem ka bashispa asan pau jong ka Vande Mataram. Ya kini ke jing ruai lathaw shispa asan pau snem menshwa. Bada ka snem Shihajar praspa khandai puhun riu. U Gurudev Rabindranath Tagore ular ruaya ka hagasian ka beningkong ia. Paralok lengba ke jing ruai Vande Mataram. Ki klur ngot ki para ri jongi, ki jumat ke jing sngo ba klemput jong ka mensim idri. Ki pateng jongi, lengba ki kentian jongka, ki le yo ipau ka ri India ka baslur bat ka ba itanat. Sujalam Suphalam Malayaja Shitalam Shashya Syamalam Mataram Vande Mataram. Ngidai banile bante ya kum ga negeri India. Ka Vande Mataram kan yailong ke jing ay mensiam jongi hagini ke jing persyang. Dai nak ta kadaw bangi dairu ban penlong ya ke snem ka bashispa asan po jong ka Vande Mataram ka basa ken mau shisha. Nagbenta ki pateng banwan ngidon ka man ra syakmat ya ka wa jong kinong rimba baha. Hagi por ban sawan kindon shibun ki program bat ki jingyalang ki bedai bat ka Vande Mataram hakel lengkari. Ngakwa ba mangi baro kum ginong shnong ngin no senyang da ka jing sngoret bat ka jing shirham ban rakhe ka ni ka jing ruai badan buram. Pila ban pha ki jing ai jing mut jong pi daw #Vande Mataram 150. Nga kami lenti ya ki jing ai jing mut jong pi bat rengkat ngine trailang ban penlong ya ka ni ka jing le kemen ka bansa akan mau. Para riba iat jonga, ka jingkran chapang ka ketian Sanskrit, kawan ra mardor hegi jingmut jengi, hegi jingtho bakho jengi, ki Veda, ki Upanishad, ki Purana, ki Shastra, ki jingstat bat jingtip science bahandai, ka jinglong mensiam bat ka perkat perdan. Henry kaladon ka por ba ka Sanskrit kamlong tang ka ketian jekine baro, kala long ru ka ketian jong ka jingya kren ka baman kasngi. Hakata ka jok, lapan long ye jing pule bat ki jing wat banya haka ketian Sanskrit hi. Wat ki jing lekai theater ru lapan long haka ketian Sanskrit. Kabas ngosi kalong ba haka por bajrong jong ke jing sensyar ki pareng. Bat wat hadian ke jing lat luat ru ka Sanskrit kalayai beteng mani kendo ya ke jing syak kentat. Kumta suki-suki ki pateng ke badang red kiladu jing sngo tenat ya ke ni ka ketian. Henry ko paralok jonga ki por ki kela. Bat kumjuru kapor na kabenta kaktian Sanskrit. Kaperthai jong kalariti ba ke social media kala ay mensiam thamai ya kaktian Sanskrit. Menta, bon ki samla kile ki kam ki basngotenat ke biadai bat ke Sanskrit. Lada pilat cekiran san social media, pinchem shibon ki reel haga bagi samla nong thau reel ki kren haga kaktian Sanskrit. Bat ki kren shapang kaktian Sanskrit. Kato kaniru ki penon kami ki rensan social media jongki ban hikaya kani kaktian. Uway na kum kini kisamla nong shna content uday uyash salunke. Kabapenlong kerpang ya uyash kalong bodu nong tau content bat unong ilai kai cricket.
Ka real jong u haga ba wila kai cricket kad ba udang kren haga ketien Sanskrit kelalong ka ba iet bha dagi ba buon kibreo. Tongin ya ngap ya kani. पश्यतु अहं कथं क्रीडामि। देवराजसेव्यमानपावनाङ्घ्रिपङ्कजम् ज्ञानयज्ञसूत्रमिन्दुशेखरं कृपाकरम् प्रातः नूतनं कन्दुकं गृह्णातु। नारदादियोगिवृन्दवन्दितं दिगम्बरम् इमं कन्दुकं सावधानेन पश्य च षटकाय ताडय। काशिकापुराधिनाथकालभैरवं भजे कालभैरवं भजे Paralog ka jingtre jong ki arngot ki bade shipara ki kentai ka kamala bat ka janhavi kalong ka bapala. Kini ki shipara ki thau ki content sepang ka jinglong mensiam ka jingmut jing perkat bat ka tem kaput. Ha Instagram dan so uwe unang thau content ubadang samla uba peniat ka channel ka bakerteng Sanskrit Shatroham. Usamla ubadan ha lendat jong ka nega channel omtang ba usami ki jingtip ka beyadai bat ka ketien Sanskrit. Henry Ushnaru yagi video ki babirya hagaktian Sanskrit. Kini ki video hagaktian Sanskrit kilong ki bapau nam bha hapadeng ki samla. Bona phi phila bani iru ki video jong ka shamashti. Ka shamashti ka ai ki jingrwai jong ka hagaktian Sanskrit hagirukom thau bopher. Dan so away pat unong thau content badang samla u bhavesh bhimana thani. Ubhavesh ukran chapang ki shloka Sanskrit ka jingstat bekenjaman siam bat ki nongrem hendai. Paralog ka ktien ka syakri kum ka nongkit ye ki nongrem bat ki riti dostur jong jat benreu. Ka Sanskrit ka labat ikania ka benta da ki hajar snem. Ka long shisha ka bapen kemen bani i bamenta bon ki samlaru ki syem ikani ki jingkit klia na ka benta ka Sanskrit. Para riba ia jonga menta tongan yalam ya pi ha ka jinglet ka balengkot syakipor ki balalet. Mut dori ki snem masdang jong ka spa snem ka ba arpo. Ha ka tu ka por la i kumba omdan jingkermen bani o jingla luat hangno ru. Ha ka lenggeri India ki pareng ki la tam ya baru uput jong ka jingle ben. Bat na benta ki brio ki beet ri jong ka Hyderabad. Ka tu ka por jong ka jingsha leben ka lalong ka ba kam syarkhe shu. Kila sya penbor ban sya ki jingle don bor ba jing knyot ben jong unizam uba klem jing sengosen ai. Ki jingle ben ki badok ki ba sadien ban ki jat ben riu luom kim tip pot. La kurup ki jaka jong ki ban la penjari ki de ka khajna ka bahe. La don ki banut ban persya ki ne ki jing bam hok wat ki kiti jong ki ru la ot no. Paralog hakitu ki por ba e uweu samla ubadang kumba arpos na me e karta ulayang persya yakan ni kejing dek bamhok. Menta kesengi ngakran syapang jong u na kadaw ka bakerpang. Shua bangan penpaw ka kerteng jong u ngani thu epi syapang kejing le baslur jong u. Hakata ka jok habawat ban kran persya yu nizam lakhen bakalong ka kam sniu. Uniu samla ulay yang persya ya weu officer jong nizam u bakerteng u sidiki. Unizam ulapha yu sidiki ban keni no iki marrep jong kinong rep. Hendrai ke jing ele jong u persya ke jing senshar donbor. Uniu samlau baslur ula peniap yu sidiki. Ulala wat ban lat na ke jing syakem. Daga ban lat na ki pulit basyar khe jong nizam. Ulayat digi 4 kilometer bat ula poi sya asam. Paralog. Ubreu ubakrau ubang kren udai u komaram bhim. Larakhe ke lengkho singkha jong u dangshan ha ka arpu artarik urisau. Kajing em jong u komaram bhim kala ban long ke balengkot. Ula em tangkom ba sau posnem. Henry ha kata ka por ke balengkot. Ula eno ai kadak ka bamla ban pendam hagi donot jong ki babon. Kam tam ha pedeng ki riulom adivasi. Ula pendrong ya ka bor ke batamai hagi tu ke bele persya ya ke jing sensyar penstam ben jong nizam. Latip ruyu u na gebenta ke jing start jong u ha ke buit thma. Bat ula kelalong u nong persya u bakraw ya ke bor jong nizam. Hagas nem syajar kendai spa sau po ki breu jong nizam ki la penyap yu. Nga kentui ki samla bagian wat jing tip kat bala syapang u komaram bhim bat ke jing em ba ai mensiem jong u. Ki jing ai buram bas ngorit jonga ya u komaram bhim. Usa jiunom hagi do not jong ki breu. Paralog.
haka khatsan tarik ubnai banwan ngin rakhe ya ka tribal pride day. Kani gesngi kedai gesngi kha jong u Bhagwan Birsa Munda. Ngai keburam ka bakrau yo Bhagwan Birsa Munda. Ki jingno senyang jong u shaka jingele latlut jong kari India, bade ka hok jong ki jet ben riu lom, ki long shisha ki bamla bani nujor. Ngashim bakalong ka kabu ka bakrau, bangaliolat banet jengo eka shnong jong u, ka uli hatu hajarkan. Ngalakta eka kendau jong kata kajaka, haduk ka klik jonga, haga jingku blei ka badan buram. Kum u Bhagwan Birsa Munda, bad u komaram bhim. Kila don bon ki weipat ki riu krau ki jet ben riu lom jongi. Nga kentu ipi barok ban pule, bad bani o jing hikai, nagi jing em jongki. Para riba iat jonga, ngayo si bon ki kubor na pi, nagbenta ka man ki bad. Bon na gini ki kubor ki krench pang ki briu, ki badan sap ki saudong saukun jong pi. Ka ajing kemen ka bakrau yang ban tip bala buat, ya ki jing mot ki batmai, wat ki nongret, ki shnong, bat ki emlang saalang jongi. Lada pi tip iki nugi briu na ki kenhuan, ki batray di ka mensim syakri, banwan ra ke jingkala ke babha ha ke emlang saalang sngobha pentip syanga kumbajulong ngan ap khamilinti ke kubor jongpi hau brai banwan ngin se kendo obyang ha ke weipat ke benta jong ka man kibat rengkat bat ki kat to kini ki phang ki bathamai banekren hadu kata kapor ngan penkut da ke jing sngongo ka bakrau ya pi baro kublai shibun